Ka Joint Action Committee Dong Nam Chiang ka sngu khia jo re ka jengket palat put ka liket duyong bat yai leng bak surok national heavy sek kani ka jengle jo kini trok ka pelong surok benang jot na lor baladep jot lupa kani ka jengle jo kini trok ka long na ka daw ba ka jeng senjor ka an bat om don chu ki ban pej ya kinong le bi an halor ka jengket palat put jong ki trok ki duyong na ka lieng ka JEC kam don ka no ka jeng bisni ya ka mai ka ji jo kinong ki breu nri kani ka jengket palat put ka bo jeng mai kinong le nyang wan nang kapor si kapor ka JEC kam don ka no ka jeng persya la da hiket kumba dei ban ket ni ka level budi na mar kumba long menta ka jeng sneu jong surok ka la long sa papalat kumta ka JEC ka kentu jo rek sarkar ban sim khie ya ka ni ka jeng ket bian jong trok ke duyong khnang ban lai na ka jeng sneu ka surok bat ban lai na ka jeng ma jeng ban saw ni ka jeng dia pas ngusi la da kini ki trok ki baket palat put ki la ban kalah ka no kapor la da ka sarkar kam sim khie ya kan ni jengket palat put jo kini trok ki baket palat put ka JEC kan pen mi ba ban kem na phang kat balap bat IT ki bor jok an ya kan ni kerwo ku bor la pha du ba lasting palat cerman bat u ba love you bare sekretari ka JEC Dong Nam Chiang